Na bynta jong ngi ki Khristan kiba don ha ka ri Khasi jong ngi hi baroh kawei. Namar bun sien ngi ngi ong ki don ki seng kiba don lang bad ka, ba ïasynrup bad ka sorkar MDA mynta, kiba ong ba ka jingleh jong ka sorkar BJP ban pynduh jait ïa ki Khristan, ki ong em, kam shym ktah ha kane ka ri Khasi jong ngi, hynrei em. Paralok, ym pat slem dang na kine ki sngi ka sorkar Assam ka leh aïu ïa ki Khristan hapoh Assam. Kumta kam dei ka jingmut ban ong ba leh tang ïa ki Khristan, lada phi sngewthuh bakla. Hynrei ki niam kiba pher bapher. Namar ha ri Khasi jong ngi don ki niam Khristan, don ki niam Tre, don ki niam tynrai. Kita ki ban shah ktah lada kata ka Uniform Civil Code ka treikam. Wat mut ba dei tang Khristan ban shah treikam, ban shah trei, em. Hynrei ki niam tynrai, ki niam Tre, kumta ka jingkyrpad jong nga ka long ba to ngin ïa phai khmat sha kane ka Trinamool Congress. Ma dei kane kaba ngi kren na bynta ka secularism ha Parliament ha Delhi. Dei tang kane ka seng kaba kren ba ïoh pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule jong ka Constitution jong ka ri India. Kumta to ki paidbah ba ïeit, khamtam ki nongshong shnong jong ka Mawngap Rynjah, ha kane ka por ngi ïoh ïa u candidate jong ngi Bah Mawkordor Rynjah, ba don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ban long kyrtong na kane ka constituency jong ngi. Balei ngin nang phai pat sha kiwei ki seng? Balei ngin nang phai sha kiwei ki party? Namar ki wan ban pynbeit kai ïa ngi. Hooid, ngi tip ba bun kiba sa wan sha phi ban khroh ban kjor. Hynrei lada phi phai khamtam sha ki seng kiba don ryngkat bad ka sorkar MDA, lada phi phai sha ka seng UDP, hato ka leh aïu, ka kren aïu na bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Phi kynmaw ha ka jingïap jong Bah Cherish, u Home Minister uba dei na ka seng UDP, u shu pynbeit kai ïa u paidbah kaba shu resign kai shiteng sngi, hynrei lashai ba long minister biang. Kaei ka jingmut ban long, ban leh, ban pynbeit kai ïa u paidbah? Ha ka jingjia mih ki nonghikai sha surok, na ka bym ïoh tulop, uwei u Education Minister ka por UDP. Balei um nud ban kren? Namar la shah kawait shabi na mano re mano. Balei ban hap kren Bah Prestone katba u Education Minister u dei na ka UDP? Kumta paralok, phai, lada phi leit nangne mynta, phai ban pyrkhat bun sien bun sien. Ka dei tang kane ka seng ban pyrkhat na bynta ki rit ki ria. Lada phi pyrkhat ïa ka seng NPP, nga nud ban ong ba bun na ki nongtrei kam khamtam kiba rit kiba ria la duh kam syndon. Ïoh tang kiba heh kiba hai. Kumta ngi na ka Mawphlang constituency nga kyntu ïa phi, ïa kane ka kabu kaba khraw. Kiwei kiwei ki dang wanrah da kiwei candidate, hynrei nga sngew ong ba ngi ha Mawphlang constituency ngi wanrah syndon da u Mawkordor. Balei phin kyntait ïa u Mawkordor ba wanrah khmat jong phi? Paralok, nongshong shnong jong ka constituency jong ngi, wat pynleh ei ïa u Mawkordor ba la ai ïa phi. Kumta ha shuwa ba ngin poi ka 2023 ba ngin mih ban leit thep vote, pyrkhat, ïakren ïa kiba ïeng ha sem, ïasyllok ïa kiba ïeng ha sem. Lada ki don kiwei ki party, ai ba kin phai noh sha ngi. Lada phi pyrkhat ïa kiwei ki seng hangne ha Mawphlang constituency jong ngi, Congress haba sdang la mih u Fast 11, hynrei pat kut ka game la hap ban shong beiñ noh. Phi tharai phin shaniah ha substitute? Em, phin shaniah ha substitute. Paralok, pyrkhat bha, Mawkordor dei Fast 11. Lada phi pyrkhat, lada balei ba u MLA jong ka Mawphlang constituency jong ngi u shong noh, um treh shuh ban ïaleh election. Nga mutdur namar u briew uba don ka jingtip briew tip Blei, hynrei ynda la rung ban long ruling ha ka sorkar MDA, ïa i ïa kiba bun jait ki jingjia ba ka sorkar MDA ka leh, nga tharai um trah shuh ban dang mih khmat ban leh, ban dang ïohi kum kine ki jingjia. Kumta nga ngeit ba dei tang kane ka seng kaba dang ïoh laitluid ïa ngi ki rit ki paid, ki rit paid ha ka ri jong ngi, ngi dang ïoh wan shakri Blei, ngi dang ïoh ka jingleh niam leh rukom kaba kylluid. Kumta to ngin phai sha kane ka seng ha u 2023. Kumta tang ine i kyntien ba lyngkot ka jingmut ngan pynkut noh.